Kynmaw ka khet jong nga phi phi long ka Mahadei. Kan myntoi aïu ïa nga. Lada nga ïoh ka spah pyrthei. Halo sohmu ba ïeit jong i Bah Nil. Ade de de Bah Nil. Balei ban handsome katne katne jai jai seh namar nga dang shu wan bylla ta ka daw nga kham law jan nga kham law ei direct nga kiew beit shane shalor nga kham kren re ïano ïano dih sha kham dih sha khlem bam khlem ei khlem ei la dum ka bneng direct nga wan beit na jingbynla nga wan beit direct shane shalor nga kwah ban shna video nga kwah ban pyllait ka content na bynta jong phi namar ba nga pule em ngan ïathuh hok ïa phi sha shisha ha por ba nga pule ïa ka comment jong phi sha kan ki don ki briew kiba ong ba Bah Nil Ani nga sngewsih bha mynta nga don ha kane ka situation kaba nga sngewsih nga tension kita kita kiei kiei hynrei nga peit ïa ka video jong phi jalup tbok baroh khoit ta ka daw ïa kito kiba tension ngan bat da ka eit masi ngan kawang na dur ym donkam tension ym donkam ei lada nga kawang pat da ka eit masi napoh dur u lah ban mih phung u tmaiñ namar ba long kumba thung jhur thung jhep da ka eit masi ta ka daw sngewbha na ïa tension na ïa ei ei la don hi ma nga seh. Steel body, no need to repair. Ym donkam repair ïa ka body jong u Bah Nil. La don u Bah Nil, handsome guy, tough guy, kum John Abraham. Ka ksah ruh, ka ksah palat ïa Mahatma Gandhi, tang khyndiat. Ym ju lei lei, wat ju tieng, wat ju khih, wat ju smiej, ta ka daw. Bad, ki briew ki ju ong ïa nga ruh, Bah Nil. De, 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 phi kren kum Maduh Prestone Tynsong te, best palat. Ïa Maduh Prestone nga ïeit bha, ïeit eh nga na phi Maduh Prestone. Lada kito ki supporter jong Maduh Prestone, lane kiba peit na ïing jong Maduh Prestone ruh, ïeit eh nga ïa Maduh Prestone mo. Bad ki ju ong ruh, Bah Nil phi bit ha ban pynbud ïa ka jingrukom kren kum i Maduh Prestone mo. Sngewbha ban kren biang seh ha ka next video. Te, mynta ngan pyrshang ban kren biang kum i Maduh Prestone. Ka khmat ruh i shit khabrip beit kumne. Te, mynta ka sngi ngi la ïa poi biang sa shisien ban ïaleh ka reaction video ïa kane ka jingrwai kaba rwai da u Weh Lyiur uba dei na Pynursla. U Weh Lyiur la don ruh lang bad u Doctor Dre Khasi version. Te ma nga bad ma phi sha ki sohkhmaw ngin ïaleh reaction video ïoh nga pynshong ïa phi sha halor jong ka bos. Ta ka daw ma nga bad ma phi sha ngin ïa peit ïa kane ka jingrwai haduh katno ka pynsohkhmaw. Te ngin ïaleh lang reaction nga bad phi sha ani ka tyngoh sohkhmaw. Balang kane ka Bah Nil ngan thah ban pha. To jai jai hooid ngin ïaleh reaction ïa kane ka jingrwai kaba best bha kaba long very catchy kaba long ani ka ktah bha ka mynsiem ka ktah bha haduh ki wiet ki khih ka met ni u Weh Lyiur jong ngi u wan bha ngi dei ki mar local tma wat pynkhih ïa ki mar local ta ka daw ki mar local ki dei ki kiew kin kiew kumne baroh khoit ma. Te hooid. Te nga kwah ban ong ïa phi sha nga ngeit skhem ba i mei i pa iba don ha ïing ba peit ïa kane ka video. Mei pa jong nga namar phi phi dei lang i mei pa jong nga ma. Mei pa mei ïeit pa ïeit, mei san pa san baroh khoit ki baroh khoit ki mama ki kiei baroh khoit. Nga ngeit skhem phi ïa don ha ka bor kaba koit kaba khiah. Sngewbha ban ïa shim khia bha ïa ka met lade ma. Take care bha lade, ïa bam u soh, ïa bam bha, ïa thiah bha, ïa kumta. Bad kumjuh ruh na mynta ki samla bad ki khyllung barit. Tangba ïa phi sha ruh wan hangne ngan ai da ka kdup tangba ïa phi sha. Namar ba phi i hi katno ka jingïeit u Bah Nil ban ïakynduh ïa phi sha. Ka kti ka long beit kumne, baroh shirta jingim. Kan plie beit ïano ïano ruh ka kdup beit ma. Te hooid. Te khlem pynslem, ngan law noh ne ka kut ngan leit kylliang jan shane. Te em ne lei to. To khlem pynslem ngin ïa sdang noh ïa kane ka reaction video ma. Ngoi wan bha ba ïeit jong nga nga tip. Nga tip. Nga tip u Wanjop ruh un peit ïa kane ka video. Ta ka daw Wanjop phi ap shuwa. Ngan sa ïoh nga ïa phi. Ngan sa ïoh tang ngan sa takor ap. Wan bha jong ngi Weh Lyiur. Ade wow guli. Ade. Mano ini madam? Wow guli. Ko ba ïeit ïa nga phi pynshong phi. Ai peit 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 ka bniat. Ni ka bniat jong wan bha ka da lieh bha nga trai nga tip beit ba u shoot da ka herpik YouTube ïa ka bniat lade. Da herpik beit u shoot beit krak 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 tak ka lieh bha ka bniat. Lane ba i don i madam hangne i dang khrud kwai, i ai da u snep kwai. Shim wan bha ïa me, sngewbha ba men shoot bha ïa katu ka bniat. Hynrei ïoh nga beh ïa me nangne na ïing. Ta ka daw wan bha u shoot bha ïa katu ka bniat kaei kaei ruh te ta ka daw. Te chol ni peit shuh kham shakhmat ma. Ïa donun jong nga balei phi pynsmit. nongkyndong. Shisha ken ba nga long uba shidur, shisur ha la i jinglong. Nga long kum i lieng ba khlem u maji. Shaei ka jingim kan poi lada ngan duh ïa phi. Jingïeit jong nga ha phi ka la kut. Tang sha phi nga her lut ki jingmut. Jingïeit jingjynjar ïa kiba ngan thom. Namar dei tang ha phi ko ïeit nga dem ka mon. Sei ka Durbin, ai ka Durbin, nga donkam ban peit ha jan. Shano ka Durbin ka jia? Nga donkam da ka Durbin. Durbin shipai ai bre mo, da ka Durbin shipai. Ai da kato. Ba ngan ïoh peit ba ka jan, ba ngan ïoh zoom ba kumne namar i ba briew palat ni kong. Best palat scouting jong u wan ba u la scout ïa i actress ban act ha kane music video ha kata ka rukom kaba biang ba. But ka jing scout jong u wan ba ka la long ba pynkiew lang ïa ine i actress ba act ha kane ka music video khnang ba in nang shah khot shawei shawei ban shah act khnang ba in nang ïoh kamai ba. Wan Job, u dei u Wan Job, shi Wan Job, te ma ngan la kynmaw. Te Wan Job ngan sa ai da kane Wan Job. Ïa Wan Bha, Wan Bha, thank you so much Wan Bha, phi la scout bha kumne namar ba phi ai exposure lang ïa kiwei kiwei ruh, phi pynkiew lang ïa kiwei kiwei Khasi ba don hangne hapoh ka jylla jong ngi. Thank you shibun Wan Job, kumba nga ju pynkiew beit ïa ki nongrwai man ka por, te kum phi sha ruh phi dei ban pynkiew beit kumne kan ïa kiwei kiwei ki actress ki nongshad ki ma. Ko ïeit nga dem ka mon, ka hima khlem ma phi ka shong kynrong, ka ma ha dei jong nga ïeit to long jingim. Balei ba khynñiat kumto ïa kynthei? Balei balei em to? Ai nga seh para ba heh men. Balei Wan Bha? Ai nga. Jok seh jok. Ïa nga ki mon ba kin wan khring, hynrei kim tip ba ïa ka dohnud dei ma phi ïeit i ba long sih. Ïa nga phi pynshohbi. Ïa nga phi pynshohbi. Ïa dohnud jong nga balei phi pynsmit. U nongkyndong, shisha ken ba nga long. Balei nga sngewtynnat ban leit sha Pynursla, balei namar ba ka long Goa vibe palat shatei. Ka long Goa vibe, nga la poi Goa katno sien shu em, te ka daw nga sngewtynnat ban leit shatei em, ka long Goa vibe best, best, best. Uba shidur, shisur ha la i jinglong. Ka khih met ni sha te long kum wi bai. Kum u khlew ïa ka sngi ngam kwah shiteng por. Jingïeit kaba la skhem ngam kwah ba kan kloi. Namar ba ngan her biang sa shisien ko ïeit. Ki thapniang ki jong nga kim la kot bor. Dur khmat ba phuh samrkhie ïa do. Tangba ani kine sha ruh ïahap bha kane music video. Perfect, perfect, perfect. Nubla khang ka plie, jingim ba dum synñia, phi wanrah jingshai ba ïeit. Kular ba ngi la khlei, ïa ki wat pynlehnoh ei. Kynmaw ka khet jong nga, phi long ka mahadei. Kan myntoi aïu ïa nga, lada nga ïoh ka spah pyrthei. La Nga la kiew ñiangkriat, sdang, sdang, sdang. Jai jai ñiangkriat, jai jai. Lada ngan duh jingïeit na phi, jingim jong nga kam long ei ei. Ba ïeit, ïa nga phi pynshohbi. Ïa dohnud jong nga balei phi pynsmit. U nongkyndong, shisha ken ba nga long. Uba shidur, shisur ha la i jinglong. Wat la ka ung saw ka wan. Ka khih ni siam ka khih. Sak, sak, sak ka ïahap beit. Ban da khih ka ma ngi ba ïeh syngkai em ani. Ithuh beit ba ïeh syngkai long kumto ba khlem u dieng ba dang mait u dieng te. Plam khlem im tu ban da shah pan i sia khih tu sak, sak, sak ani jingitynnat ka shah i sia ka jingrwai ruh ani ap ngin sa kren ngin sa i ap ngin sa ai jak. Dien ngan ym kynran ki ju tang ba ngi la khlei wat ju pynlehnoh ei. Sngewbha ba ïeit ïa nga to isynei namar nga long nongkyndong ba shisur. Ei, wal. Te, phi la ïohi kato ka jingrwai kaba mynta kane ka la pynsympat thikna shai ngi, ka la sympat, ka la da best, ka la itynnat shai kato ka jingrwai. Ka sur jong Wanbha nga kham expect duh ba Wanbha un da kait haduh kato to. Hato phi expect ne em Wanbha ba un bit haduh kato kato ma? Kumba ong ai phi itynnat bha ka jaka shatei shapoh Pynursla. Ka long kum ka Goa, mini Goa shu ong ma, ka Goa rit, ka don hangne hapoh jylla jong ngi. Balei Bah Nil phi leit shapoh Goa katto sien? Sngewbha wan shatei kein. Wan shatei, ka long kum Goa, ka itynnat bha shatei. Ïa to, map ïa nga, nga ruh ngan leit beit shatei mynta. Mo, namar ba mynta ki kam ki la jan ba ngin ïa dei noh shatu shapoh Pynursla ban ïa ïaid kam pyntyllun kam noh shatu. Te ngin sa ïakynduh bha ïa ki briew na poh Nongpynursla ruh. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ong kudos ïa kane ka team kaba shna ïa kane ka jingrwai. Kudos ïa u Doctor Dre jong ngi, u Bandit mo. Kudos, u da bit shisha ban shna, ka long kynpiak, ka long song bha kane ka jingrwai. Ka da sngewbang bha, ka flow ka ïaid bha, ka long jai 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 jai. Ita ka jingrwai jingïeit ruh em, ngam ïa, ka long, kam da long than haduh katta katta jingrwai jingïeit, ka long jingïeit ha ita ba long love, good vibe, ha kajuh ka por mixed feelings leh, shu ong kumta, mixed emotions ne mixed feelings kaba ong ma, kaba ïakhleh kata ka jingsngew jong phi kan, kaba la long khleh haduh katta katta ba phi sngew tynnat ruh kwah shad ïa kane ka jingrwai, phi sngew ïeit ruh haduh katta katta, ka daw kum kine ki jait jingrwai ka pynkdup bha kan ïa kito ba don samla. Kumba nga lei nga hap kdup syngkhlieh da miet namar balei ngam pat don samla re. Te ta ka daw ym ju lei lei re, ym ju lei lei re, nga ym ju lei lei re. Te hooid, te ka jingrwai ka best palat, sngewbha sa leit sngap ma phi sha. Kudos ïa ka team jong ka Nala Rympei bad ngan sa buh ïa ka description jong ka ruh hapoh. Ngan sa buh ïa ka link jong ka ruh hapoh description jong nga. Sa leit check, sa follow ïa u Banil hapoh Instagram ruh. Te hooid, ka best palat ka jingrwai. Kudos ïa i actress ruh, i dei i newly actress nga tharai ba dang mih mynta hangne hapoh ka jylla Khasi jong ngi. Te i dei ka first debut jong i ruh. Te kudos ïa i ruh. Don bok phin nang kiew, phin nang ïoh shuh shuh ban act ki music video kiei kiei kiba best ba best. Te kudos ïa u One Job. Ani. Te kudos, te kaba ai nyngkong eh ka dei u Wanbha, Wanbha. Sngewbha pyndonkam bha ïa ka talent jong phi kaba phi don. Pyndonkam bha, nga kren ïa lade kum, nga kren ïa phi kum u hynmen, pyndonkam bha ïa ka talent jong phi khnang ba phin kiew bha shalor. Wat ju pyn-waste, pyndonkam bha namar ba phin sa kiew beit shatei shalor. Lada phi la poi shatei shalor, phin sa sngewthuh ka long kumno. Namar ba kaei kaei ka dei ruh ka jingtrei shitom, ka jingnang ban pyndonkam ïa ka por jong phi, bad ka por ba phin pynlut por ha ïing ha sem, pynlut por bad U Blei, pynlut por bad ka jingrwai, bad kiei kiei baroh khoit. Hynrei U Blei hi ngi dei ban buh na ka khmat. Bad pyndonkam bha, tamo, ïoh nga kawang da ka eit masi, ïoh sniew noh te ki bniat baroh khoit kiba leh katto katto ta ka daw. Te ngi la poi sha ba kut jong kane ka video, sngewbha ban sa leit check ma phi sha, sa leit ai support hi ma phi sha ta ka daw. Nga kwah ban ong biang sa shisien ïa phi sha ba phin ïa leit ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingrwai. Ngan sa buh ïa ka link jong kane ka jingrwai hapoh ka description jong nga. Te sngewbha ba sa leit peit phi sha. Te ngi la poi sha ba kut jong kane ka video. Kwah ban ong nga ïeit ïa phi sha ki sohkhmaw kiba daling ki puthung jong nga. Ai noh da ka kdup mynta sha ba ngin leit ma, ngan ïoh law, ngan ïoh sum, ngan ïoh bam, ngan ïoh mih biang, mih biang dih coffee bad paralok ïa shiphang. Bah, ta syngkar ka pang. Te chol, love you all. Take care, good night, ngin sa ïakynduh pat mo. Ba ïeit jong nga baroh khoit. Ai, ngan buh ïa phi sha hapoh mynsiem jong nga. Ai, ngan shim. Te hapoh mynsiem, mynsiem jong nga kiba ïeit. Te chol, ngin sa ïakynduh pat mo. Bye.